Keblai pi barwa syakatup kubor jengi ke DBMN TV. Kimat bakongsan mentah kesengi kilong. Julor kawak kanai ut ke Czech Youth Welfare Organisation Syau DC ke Bakmara. Kerpat ke KSU Southwest Khasi Hills benpen bahai kilat jing sumar nongpang. Thut kak-kak ke internet ujor ke New Trap National Youth Movement Syau DC. Bat penlong ke Solution Family ke National Seminar balai sengi. Bat mentangin pas ke kubor bakam banyak. Keseng a Czech Youth Welfare Organisation South Garo Hills lingbau Presiden Benito M. Sangma kalau ut bat ujor syau Deputy Commissioner kani ke district halor ke jing penjat bat jing penjulor jong ke Company National Highway Infrastructure Development Construction Limited basnai ke Surok Ranikor Syamahadiyo Syabak Mara na ke jing penjulor jong ka ya ke wak kanai ke bagi pai pak jong ke tiga than ki im bat kamai na ki kamri dok kha na ki jong ke tiga wak da ke jing the pathar jong kani ke company ye ki mau bat ke kendau kala penjot bat penjulor ye kani ke wa bat ki pung dok kha ha kini ki than nalor kata kani ke company kala klong ye ki mau bat usiap na ka wa kanai ka balapen kelalut ye ke jing long jing man jong kani ke wa ka ban bo ki pai pa hadin ha vot ha ki jing e bat jing do nong ka bakraw ha ka kamai ka ji Uni unong yalam kani keseng uloong baka jingwan jo kani kesurok pa kalong kabadron kam bat kabementoy na kabenta ki pai pa Henry ha kajuk kapor de banyada bat tingkai kamariang klem da penjulor ne penjat palat pot ya ka namarkan yalam syaka jing jenjar hadin habot ula kerpat iki Borsenshire district banjirip pat pet benya iki jing tere jo kani ke company bakan numlong ka botorti Haka janmit jong ka apun ritrik uyayong ke KSU Southwest Khasi Hills District kalai kendu ke menteri ketanat ka kwat ka kya ka kong amprin lingdo banya kren halor ke jingduna bat ke jing bambiang kilat jing sumar ye kinong pang hapo ka Mausen Ram CNRD block bat ka than jong Southwest Khasi Hills si brok away Presiden ke KSU na kani kathan samla forward man nongrem ulai thu namar ka jing bambiang ki dawai dashin ki kor ki bor bat kinong treya katanat ka kwat ka kya apo Southwest Khasi Hills kalakta ikipat pa ki papang bestam hakathan Kinong ilam ka KSU kilalit ban ut ban nam yakini ki jingdon kam jong ki pai pa sya ka menteri bahkan le shitom ban penbiang ki jingdon kam ki PHC CHC bat ki dispensary Kinong ilam ka KSU kilakar pat ban penhe syu ya ka CHC mau kerwat bat ban penbun bat kentiu sya ka shispa jingthia ban penbiang ki jingdon kam kinong pang Kakong amprin kalakular ban pet benya bat wat kilat kilinti ban penulong yakini ki jing angut ki pai pa jong kani kathan Tipi bana kalem jong ka Southwest District berkunjung ke Masram CNRD block kadang guna bah bade berka kilat sumar bade berkat kia di mentah kentina lem jong ka KSU Southwest District ni lawan bani kedu health minister kong aparen nang ban pensngau ya sibun kimat bade bade berkat kia hapo Southwest District berkunjung hapo jong ka Masram block te kebanyakan kong kalong ba nagalang jungi la yo kon snow ga dei bakal jong kam jong ka hospital sispa jing tia ne ko 100 bedet CC po mokrwan kumba supan kamau aja sya kene ka CC la da panpli na dong na Desember jong usna barjar puan dang ni nai Desember ladam hari basusi per kalong ba kadang dunga pun ki benta la kalong ki machine bede ka intensive habde ki ICU ki staff nata kita ki bentar kun ki ambulans ki pos paper ki baat kam sanction nak lai sokar te prem kaning li on pensau hai minister te ka baar pot kolong ba ni lakran minister de ban ka jenon kampan don ki building jong ka office ka district medical and health officer jong Southwest District namar ba kumba kalong menta kolong ba ki nong trai jong de office ki lapan per kam ya ka Jakasa lanika quarter ya ba jong ke doktor bagian syam pen office ko office dengan di MSO nata kawe kamat kolong ba nagalang jungi layo on persho abade berkat ki jenon kam apo wa kaji PHC nado ban sanction so we doktor nata ban ai biang ka ambulans bat kunjuru ban ai farmasi sapo jong katai ke PHC ka insya kita kini ki health sub center kumba arpeli po Southwest District ki ba jing sya ya ka jing tray ne ka building la dap
hari ka pa susi kalong bahadu mentam patla ban sanction ni ki staff bari bandan hapo jong kini ki health sub center te kata kalong hapo mo thong bat kunjuru hapo mo krawang ile pun skau ru bade bakni kamat hai health minister te habide ki jong kam hapo jong ka mosram se di block ngila kran ki jong kam hapo jong ka mosram seici nomor kani ki mosram seici wala ka cover ya bro ko block jong mosram hari ka duduna la kalong haki jingdon ya ki tiar kum ki ultrasound ki x-ray berkiwai-kiwai berkumjuru abade namar larang ile jingo itu ka sisi ni kalong kam subun ban repair ya katu gini benta berbuat ban airong ya ko ka sisi ru kumju te kapas sakawai pat kalong bang ile yo ban pensawru abade ban bu ka health sub center sakawai ka health sub center hapo area wailoi hapo mo yang nomor jingsha kani ka thang sab per ka don makan ru television ka don dan jan bat ka don nam ko sub center te ngila ajumut bala no ban pi sa oi ka help sub center hapo moyang nomor kani kan thup ki lai television ha ka ba ka jin don television ka jan kot kumba la ha jan ngot ye te ngila kam turu e ko so ya I kong bade I minister in charge ka health department ban wanraru ya ka health sub center hapo snong jelab kani gadon kasnong gadon harum tolong plan hajan pen soksau bat kadi kasnong hajing sya kaladon kajing yakran naik bor sarkar berki trajaka berkaladon ru kajing ajaka kajing soy sekolah apreng ki arleng mamla ban ai ka jaka ban snai ka health sub center hapo jong kadi kasnong harai belum mata kala sa akut kumtu tumta naglai jungi layo ben kendu I kong print ha ka bangi laong ba in sanction nang ta ban snai ka health sub center hapo jong kani ka snong ka ba Hadin balayo pediangi kejing ut jing nam jing hipai ba babon halor kejing thot kha ka network but internet hapo West Khasiels district hakini kisngi nakaliang jong seng Neutrap National Youth Movement kalalit bani kendo yu deputy commissioner ka West Khasiels district uba Garrett LSN Dykes banbo I kejing ujor U Presiden Keseng uba Thailand Starlink khoi ulong bakani kejing thut ke network pat internet kalakta shishai ki paipa khamtami ki office rekam ki bapindon kam de ke internet kumta Keseng kalakan tujorio DC bo unchim khia ban yakren halor kani ke benta UDC ula pentikena bo un seshim khia bat khotru ia baro ki company tower ban yakren bat ban penbet halor kani kejing nakaliang jungi ku Keseng HNOIM West Khasiels district hadin ba ngila yo yaki jingud jingnam jongki pajba babun bat hakaju kapor nakaliang jong Keseng ru ngila lap ba hakabedai bat ka network hakaju kapor bat ka internet te ngila pa chapo kadong ka thanhi berkawai jong ka West Khasiels district noston jungi maka jing thut jong ka network bat ka internet ka long sabab palat put te kumta nakaliang jungi kum Keseng nyiman se hakane kapor ni lawan mi bat UDC sahabat dan burom jong ka noston West Khasiels district jungi banyak keren halor kane kamat ba hakwedai bat ka network namar ba kumbang ngila UI bat ngila tip ba bun hakini kisni ba mta ba UI ba kajing penon kam jongki office trikam lane kino ki kinhun trikam ba per bun sin kila penon kam daka network internet te kamtam ki kena school ru haba UI ki kena school ru bun ba mta hakap dadon kino ki kam hakabedai bat ki school ru kila penon kam daka internet te kajing thot jung kane ke internet menta kala long sikap ba palat putya ya kaba ngi moseng ru ngi masuk mansu sngap rai menta kasngi ngila long ngila penlong kajing wanmi banon keren batu DC jungi ba nakaliang jung uru ula kular ba unsa penbaji bat unsa khot banyak keren yakini ki company network kanang ba kin aya kajing sakri kaba kambiang hapok kadong kathanhi berkawai Manlau snem ka kinhon ka ying ka sem ki solution family ki ju belong ya ka national seminar bat ki workshop shisin chisnem halor ki phang ba pher Mentau snem kani ka national seminar kalalong shillong na do ka arpu santrik uyayong hadu arpu nyawtrik uyayong bat kinong ya shimenta kilawan na jilla ba pher kari India Menta kasngi ka arpun riterik kini kinong ishimenta hakati ka seminar bat ka workshop kilawan siya ka studio jong ka Don Bosco Media Network banyo jing hikay bat jing kren no Reverend Father Michael Makri Managing Director jong ka DBMN TV halor ka phang kumnuban pindon kam ya ka social media kum kalat ban penpriang ya ka gospel ni ka kam yalap
Nalor ke jingkren bat jing batai lapin I da kenuk saru kumno ban pendon kami ki media ban pen priang ya ke gospel ha studio jong ke DBMN TV. Say loud, I cannot hear. Father Michael was saying so loud and we cannot hear your voice. Injustice. He's recording, that's why he's not saying anything. Plus, we like that. She knows actually, she said. Yes. Okay, yes. Then go to sin. Media source. Okay, then video source, then Plus, Go to plus. yes, plus. plus. Okay, then next is Say loud, I cannot hear. Father Michael was saying so loud and we cannot hear your voice. Injustice. he's recording, that's why he's not saying anything. Go you. Instruction. Paralysis, give instruction. Hadin ke jing yok pediang ye ke jing ujor na ki kemi ki pa bat ki kena skul ki bapuli hapo ke skul Jawaharlal Navodaya Vidyalaya JNV Nongstan halor ke jing jot bat jing tor ke hostel kinthai hagate ke skul kinong yalam ke FKJGP Nongstan Circle mentakasngi kilalit banye kendo ya u principal jong kate ke skul Habaya kren bagi dekot jong ke seng principal jong kate ke skul ulo ong bakadon ke jing kho ke plastar haki kenro haki hostel kinthai bat chinrang Henry kaladon ke jing maramot ye kite ki benta ki bala kho bat jot bat ulo ong ru bahabaya day bat ki babon ki jing don kam ha ke skul na kaliang jong principal ula tho shki bor ki bahalor bakin chimkia ban penbiang ye ki na kaliang jong dekot ke seng ki lapan jing bedru ban net jurip ye kate ke hostel Lashem bakila don shisha ki benta jong ke hostel ki bala jot bat sinjor bat don ru ki benta bala maramot. Nakaliang dungi ka FKGP Nongstan Circle. Hadin ba ka jing ud jingnam jong ki anak puli hakani ka school JNV di Gilawan ban jurib hi da ki jong khmat bat ngilai kendu ye principal jong kani ka JNV. Di hadin bang ngilai kendu ye ngilai keren bat ngilai leilang ban jurib ya ketika hostel jong ki kenthai ngilai syam ban ngilai lapsha ba ka jingduna ka don abai dei bat ka plastar bat katei ka lakta sekadai ya ki kana puli hakatia akadam te ngilai yo ru bane kren badi ba ila kularu ba nakaliang ka jong I ba ila ai ka jing tho sha central government ban penbiang ban yo ka repairing abai dei bat katei ka hostel kentai tingi ru ba sibun ki jingduna hakani ka JNV ko menta ka ba ngi ba kani ka parking ru ba kambiang te kano ki jenjar ya ki kimi pa ba ki wan shaw lagi jong kun ba ka parking kamdon ya ban ya na jengai sa jengai ban ra ki tiar kitar na kumta jong ki te nakaliang jong iru ngibu ka jing kapat sa ka sarkar ba ken ai jing tho ai kini ki arteli ya ka sarkar jela ba ai jing tho ya kini ki arteli ki jing ki bang UI ya kini ka por ka ba hostel kenthai bat kani ka parking ka ba long menta ka ba bu jing ya ki kimigik pa baru ya ki kena hostel ka ba kena hostel kenthai ka ba tia ki ba dam hangtei ti ngi kerpa ya ka sarkar jela kana ai jing tho ka central government ban penbiang abai dei bat kini ki arteli kimat ban kaliang ka jungiru ngisngo ban Yaibuddin ban ngin sa airu ka jing tho sa EDC jong ka West Kasihil abai dei bat kini ki arteli kimat Uba Hamletson Darling Menteri Berim ubalarem no ke election badang shudapshen milim minta ubat ikakam advisor yo Menteri Rangpa ke sorkar MDA2 haka arpun rutrik uyayong rengkat beki engineer ketenat public health engineering kinong ilam shinong na umlingka bat nongse kilali jingo ikatelong hasang men ban penbiang di ikipat ba kini ki arteli kishnong Kipat ba kanong kse bat ko umlingka kinsayo di halaying lasem lingba ka jal jivan mission ya ka baga sorkar kalamang saw pon nyo pulai klur tingka na kabentalai hajar saw spa nyo pa arteli kilong ying long sem lamang ru ban ksam prajaka kini kisnong arteli ban kampaho ko di na kabenta kipat ba
Ki nak yang juga mutasi dekat bati yang strong jong ko nangka ki opso yang jong ko PhD long nang manta ne po umpai mau ko beka tulong jong ki strong di hangke tok tulong ba nong se maka ter bagajuan manta terpang ko si kalong bangi kwa ba kani ka skim ko bala pro terpang nam taka nong se bat maka ngi kwa ba kania sa bar kini skim kide ke ba ngila prong nang ba ka JJM ki kumba tip hi kum nangka la yo assumption kumba aku kha program na kum nangka bar khat san program nam ta ka shon nong se bagilong ke badal buk subun ba ka de skim jeji amanta kamlong kum bagi propose for banam swa ba tangna hapo snong tanah tep kinyo house to hi yen de kini ke bangi le propose mata ba kalong ban nadu dat long ru yo banunra di fight ki ba mai man tu yum hapo snong ki jong ki de kalong ki ke ba yo long bha nam ta jong ki snong ki thau bagi sebenarnya kita terpang nam taga department ke batristom marba lengba ke nego skim nang ni napo umpai mau bagi pai ki bat mai ki koi umpo snong bagi ki pai ki barem ru di to gi nam ta itu nya ibe ki bagi long rei ka jung wan bre jong ni skim de kan yarap su nam ta ka jung bun jong ki umbam di ko snong terpang ya ka nong se bat nong ka ki bai layo berung ko ka skim jong ke JJM bat umdei tangkum taru ni segat bani ki ba ko nong ka inyo banle ru ya ka drilling system kumba ki lengba kan skim jong ga JJM kinong sosnong jong song mangka banyo man pa lamba ka de la ni kata ka house tradition ba kanyo baru umhi gilong arjar aspa sapuar bar long se kenlong kumba sejar aspa lai ho ka ba ki dong sosnong kinyo ya kum hiyen ikedi kalong ka jigrap bukha nam pa kinong sosnong jong artisnong lengba ka de skim JJM pada kalian dengar ngada karpat ya ka samtam di department PhD dengan samkloi marba kadang ka target man pendek ya ki skim nama marba la kumnu hapo bane march jong ka arjar saloi ban complete di registration pia ka jong ka department ini skaba gila pendek ya kini kam berkumlang mantahi ka kam kelaya chikman ka drilling hapo maka kelaya ko nong se di kelaya di ni martin bangla pendek ya ka skim ko ka kuar bodo ka Joint Action Committee jong ka Themri Bhoi ki bakan thop ikilai tali ki sing bhalang ke MPSO ka RBYO bat ke MPYF ha ka atpun ritrik uyayong ki lalej bani kendu yu minister jong ka tanat boarding UET Mondal halor ka jingjur ka load shedding ha ka Themri Bhoi ha bakren bikla pathai khubor shillong na kalyang uni unong elam ka GAC uba bayate lang lapang ulei thu ba ka jinglip light ha Themri Bhoi kalong ka balapalat na lor ka jinglip light ka don ru sa ka jingthot ka light ha man la ka por bat kam jume testa Uloong ka jinglip ka light ka lapinthut iki kena school bat iki kam ki jam jang ki pai ba habaro kiliang nalor kata ka penslur bat penmi bun ki kam brunar bat ka tu ka thim hasnong hatha tulis pun teng juga di Jackson Soton te ni ni wana kaliang ka JC kat untuk kiseng MPSO MPF bat ka RBYO te ngidan hune gilang elam te ka jingwan jingi batasi hune ki ngiwan banyu kendu ya i Mandal ibade i Prime Minister di ngiwan hone ngkat ngira isu ka ba nagari bhoi ba ka spang kan galut siding ba galut siding teng hapon ong po jingi stage tori bhoi jingi ka along ka jingbu jang galut siding ka along khampalat bat kumjur nalor ba kibu galut siding bat kumjur halor jang galut siding ro ka jinglip light kalong ka ba ngimla bon batai mo teng na fiwan silboi fini i kumno ka jinglip light sri bhoi jingi te ngila semnya kan la bun propose na mensua bat kum ka headquarter ngari boy ka sa ino bain na kenya kata wei kaliang ba teng galai di hapo no ko kam ju biang testa kam biang tikana dalor kadang kalau chiding plus segane ka jigli lai mensni ngi khan yo tang arkam tala ne lai kan ta saw kan tang yo sisngi kata te kanya kalau ka jing khata iki pajba kam tam yo sosno nyong ka Themri Bhoi bro boy te ngi wan hong lim tasi bani kendu isar barumba kan ni ka shu ngi ra hi ba ngim ka ba nang ni smat ba kan nei long kum ta na ka por si ka por ba bunhi kadau ngiyo ba ka jing duna jung ki manpower bat kumjur ha ka jing long duna ki tiar kita ki equipment ki ba penan kam ta kan MCL hapo ka di tham ko jingi de ki dau ki babun tambah ka jing kendu jingi mutas ni bat besar ila ngiyo di pensai nahi ba kane ni la yo ka khobar ka wastanat ni iru ba ini singkya ba nani smart pe idamai ba di sesong ka meeting ka ba khot ye gini badai mata ya ki ba pe ya kane ka decision apa begini de kata hing lai yo mencari ba inflation kia ba juru la panpor na ba yung ba kapor di la kamdan ka discussion ba nai kapor tik tak tamalong anda la song ta meeting anda komdo ka
kajing rai jong ki ha meeting te isa pentep jingi te kane penjat Iwan hang ni apo sekretariat da kajing Sokhia nakaliang jong ka Joint Action Committee jong ki lai tili kiseng ka bagentup ya ka RBIO MPUF pat ka MPSO ting Iwan hang ni nak benta kane ka load shedding apo ka jong ka temri boy ka jungi namar kane kajing ai ka load shedding kalong kepala long pelat adu kata-kata kila ai adu kapor njo baje janit adu pra baje teng kapalat ka pra baje ro badep nang ta pade load shedding kelas dang adu kharbai baje adu under baje step te plus nang ta umde tang kata load shedding ka ba ki ai kumta step pade pra khnai baje ro kalai kathut kalep be kam jume testa badep nang tu pade khnai baje sijrong galawan biang kajing dik lai adu khar baje meski te kam dei su kata load shedding ka ba kin ai da kapor andre lalong do bro arsa kanta kata kajing dik lai apo jong temri boy kajing tingin apa kajing Sokhia kamtam habangi perkhat iki khana ki popule ki kemi ki kapa ki ba penbiang ki khon ki ti lingba ka chet ka tiu men step ro ka thot ba ki lengse hapor ba ki labu e khuja rice cooker mo ki penukam daga light teng teng kalai kalip no ka jala khawat teng teng ka por ba kin istri no e ki janro ki nam ta ki khon ki ti lep no ka light kalong ka jing thot am ta ka juki ato kin penbiang ki khon ne ki le ikam ki jam la jong le kalong ka jing thot ka bakrau ha te kham tam pade ha ka ba min men ara kin ai de lut cheding ka ba lu kharwe bi je ron reu te kham tam tu ko por le ka ba kibreu le se kin abang banthia bandem ro te kumkini kibreu ki basim ka boro apeng jong ka jing tu ka jing them ka badang ha kini khindat sngi le i ba lingba ka ni lut cheding ki ba sim ka bo bantu e ki tiar gitar na gino ki ying ki sem na gino ki chaka ki jukiro ki kharkhana la ne gino ki chaka tre jong kibreu kalalong ban ke ke ba ka wanra ban ya ke jing amisiam ki nong tu lada kan ni lut cheding la kim pasang no te nak lang ko jing ko bangilawan ban ni kendu ya une minister abul tehar mandal debat nak lang ka jung ular ba un sim kya ne ka kam bat un le ro e ka boron kam debat nak lang ko jing ki laiseng ro ngin ap e ta ka por bat nginam song thai ro bat ke jing kwa ka jungi hoi ting ting ai dau ba kadam kaduna ka ting ting haba lada kadap ka ro kalai ka long kum ni he den re ngin kino eno lada ngin ong pade ba kita gino ilam ki bamsap ne ki corruption kalong bang kajing tak mat diong habang ini keno iwe de nakaliang kajingi ngi kentu ya ka sarkar bat yo minister bade pe ya kane ka electricity bade ban chimkhian maror ne ka kam tam hapo temri boy kajingi ba lakumo no de ban lada umpala abang ban weng ini lu cheding ro andre de ban penduna no ya kane ka lu cheding ba desu ba kane ka lai ru kan chulip kha bai klem don put klem don su kata karukom ban chulip ka lai de lese kisu ai dau ro pi teng lada ngin kumbang ngin su ong menta lada kane ka lai ka thot ane ka du ka lai ka jingyo nong sa ka sarkar namar nen ki pelip ya ka lai nang ne ki transfer pada sewai ki pha sewai ya ka lai de kalong ka jingyo nong ki hendrai ki duk kisuk pada ki yam lada hen tahi boong ba ya dor kita ki lane ya dor ki masih yap plang de lada kita ka government ka jingi lane ka sarkar ka jingi lada ka sim kya ka de ka benta ka bolong dan bentau duk usuk orang liu juki kau mut ba kini kim dai su kita kini lam la ne ki kimi ki kapa ki ban pe ka jai bendre la de ban maki ki nong tu ki nong tim ki nong lilam ro ka jai bendre ko jingi te ne ka por ka ni ka message kan le ka sarkar MDA tu bat kan le ro sha minister bang lai keduk benta ba kira de ban step no ya kan ka kam na ka menta kan ka electricity ki jingi po jong ka temri phoi ka jingi ka ba ngilamat ya ka jing sha ban ben ka jing sha iben ka jing sha yurai ha ka po ka jai bendre ko jingi te nang ne sha khamat na du menta kan ka janmet hi jong kene ka apun trik ngit ba nakaliang jong minister bade pe kene un chim khiai kene ka kam bat ba nakaliang ka jing iru nginom song thaj bat ngina yebuden hiru nani sikmat ha kene ka lenti ba hadu bangin da yo ya kene ka lai ka batik kena hapo jong kene ka temri boy jungi Kamegalai Football Association kalapalaj ka trophy logo ka website bat ka jingwai jong Kamegalai State League ha ka arpun ritrik uyayong arajar arpulai ha Conference Hall State Convention Hakani kasngi lapalaj ka trophy do president ke MFA uba larsing ming sawian ya ka website logo bat ka jingrai lapalaj pat ba do director ka tournament uba wan chan khar krang ya kani ka lumpong yele akai insdang ha ka khat ar tarik ujemang bat en chimenta kumba ar pasantli kin hon yele akai football ka menglaya to be of national importance and national acceptance. Yeah, here we go.
after the derailment of football activities in the state largely due to COVID, we are now coming back with a new vision and a more perhaps dynamic approach towards taking football to the next level. As some of my members have already mentioned, Meghalaya has tasted some success in the last 5 to 6 years. The state team, the Meghalaya state team, in fact, in the last 4 to 5 editions of the Santosh Trophy, has been consistently qualifying from the Northeast to the final rounds of the Santosh Trophy. So this year's performance is not a flash in the pan. Normally 2 teams from the Northeast qualify under the new structured system of the Santosh Trophy, and every year in the last 5 to 6 editions, Meghalaya has always been one of those 2 Northeastern teams that have qualified. Sometimes Mizoram has qualified with Meghalaya, sometimes Manipur has qualified, and in one occasion maybe Assam. So it has been showing that Meghalaya has consistently been performing, and undoubtedly this time we have done well by reaching the finals of the Santosh Trophy, which I think is a tribute to the football-loving people of Meghalaya. Football is a very, very popular sport here in Meghalaya, and is due to the love and support of the people of the state that we perhaps have reached where we have. But internally, deep inside, we also know that there is much, much more to be achieved and much, much more to be done. And it is with this objective and this vision that we launch the new MSL. And we believe that the future of Meghalaya football, to develop football to the next level, we need to not only look at a senior league. So from now on, going forward, maybe this is 1 year where we are playing with the state team or with the senior teams, but in the future years, the vision of the MSL is that the MSL will start from the age of 4, 5, 6, all the way to professional football players. So when we talk about MSL in the future, our objective is that we will have the baby leagues in each of the district associations of Meghalaya, where we will allow and give an opportunity to young budding kids to start playing football from the age of 4, 5 onwards up to 12 in a regular and a professional manner. I am happy to see that the Shillong Sports Association has already taken some initiatives in this regard. They have been break that glass ceiling. Then we had Ibor Kongji, then we had Eugene, who happens to be the second player after Sunil Chetri to earn 1 crore in one single season. So yes, and things are happening. The under-20 under-20 national team captain is also from Meghalaya, as you know, Highland Nongtudu. So things are also happening at least in men's, but we need to make that also happen in women's. So that is the new vision of the MSL. And so with this, we have also decided to change our logo to represent and to depict this vision that we have, which is at the base of development is the grassroots. After the grassroots is the youth leagues. After the youth leagues is the senior team. If we only concentrate in senior team, we will never achieve what we have to achieve. All 3 have to go hand in hand. And that, I think, is some way represented in our logo. And then we have 2 arms, or let's call it the effort, or the vision, or the objective of the MFA. And we may translate one to be the men's arm, and the other to be the women's arm to take football forward in this state. So with that, I'd like you to kindly show that logo once again. Badak itu ki kubor ngila poisya bakut tak hadu benisam biang kublai shipot.